Ka Hoven Automotive ka Shlam de kali rim lani gi pre-owned car klub Plie ka office trek ka Thymmai ban pen bha shu ya jing shakri jongka ya customers kini ka office Thymmai ka don ru hakmat surok halaban last stop hajan ka top municipal ban Pynsuk ya customer bakin khamsuk ban one ward bakin yo ya jing tep ki bakham kloi Ketika sinjam syakaroi kapar, berkajing syakri ke bakhamnya, berkhambha, laong unong mikmat ko Hoven Automotive, bagi penya jangan ke office ki pedang sngobha, iki customer berwan jungo, ban bishar hi daladi, iki kali, bak banyak keran halo ke dor kamur. Hagajing Plie ke office Thymmai, ladan lang ru try jong ko Hoven Automotive, uba Justin Khashiyeng, Chief Operating Officer ba Jason C. Lalu, ki pastor, itry jong ke building kong bi nongrum ki nongtrei ki bahi ngasem bat bla shakhat snobha